Mathios ngom menyo dekot kebar huai. Ombaro ki boong nga try ki bon yo le. Besut shege hima ki bneng. Hari tang tau boleh ke mon jong ukpa jenga bah bneng. Ke kubor gede ke kita ke mon jong ukpa. Ke bangi de ban le kena bangin yo rung shebneng shege hima ki bneng. Ke bon kong ban yo rung shege hima ki bneng haga gospel jo Mathios don bon teli kirukom. Don bon teli kilenti ban rung shebneng. Ban rung shege hima ki bneng. Yela adep ngi pej menin WR. Ni pulih yang mentah. Ini pej kumno ki kita ki lenti kiba ngin yo rung shebneng. Klem jisuro na gospel Mathios no besan biang kat khot balai kong suk ki beduk ha kaman sim. Na ba jongki long hima ki bneng mod na ba jongki kamot kilapan le rung shege hima ki bneng la ki duk ke mesim. Pipuli ter sherum ki khot Mathios ong suk ubekoi ke donot. Na ba kin yo iu blay kamot la ki bru ki khot kilapan iu blay. Lalu pi polis show kam sherum khot bakhandai kong so kita iba syak panchitom na mata hok. Na ba jongki long hima ki bneng na ba kin yo na ba ka bainong ha bneng ka apiki. Yang pulih biang hit khot arpo long wa san biang ka boong la da hok jongpi kanom palat dan ni kanom tam ya hok jong ki nong thok bat ki parisi penom la da lele ban le rung shege hima ki bneng kemut la da hok jong pi ka tam pen yo rung shege hima ki bneng don bon ki lenti don bon ki rukom ban yo le rung shege hima ki bneng haga gospel jo Mathios mantangi portion long pesan sorry shel long banyo pin pulih hang to ubale ke mon kupa unyo le rung sha ke hima ki bneng tang boleh ye ke mon kupa natang ngin poi shega ten pulih kenti direct hanong bakhat pra khot balai jisu ong la da pilong kum gi khana pin yo le rung shab ke hima ki bneng la da pimlong kum gi khana pinom yo rung shege hima ki bneng yin kan poi kenti hanong bakhat khandai pin pol nong bakhat khandai kan khot ar pulai jisu ong kabada shisha yo ruspa ban le rung shege hima ki bneng ke shisha ban yo ruspa ban yo rung shege hima ki bneng kamot lada bale ong kumta na marbo to ruspa okhlem ubenot ban le sam ye do spa jong usha ki paramarjan jo jisu ong lada mi ji paramarjan kumbai lade khele a ye ki ka spa jame Tiu klem ai na kata kadau jisu ong kada yo uruspa ban rung shege hima ki bneng kabumot kalenti shebneng sagawai pat kadai ladapi ai ke spa jampi shege paramarjan ya pin poi kenti nong ba arpoi tengin pe nong ba arpoi ka ba crunch pang okay kalau nomor wei kot baro pra ter pin puli ujisu ong wei udon wei briu udon arung ikon upa yeki bro ar bakini let sha kabriso jo balik tre uniu uba nukong ong nganam let tam hadin ulej pat uni pat wei bo ar ong opa ngan let tam ba let ujisu ong wei bole ye mon jong kpa kita beri sengap you ye jingka jisu kiong tau boleh ke mong pa do tau bo ong ngamlek tang bahadin paru lek pat jisu pai ktin bar ong ki ni ktin khot lai po ar khot lai po wei jisu te lo ong ki shisha ong pi ki nong krong khajina ki nong lum khajina bat ki nuti kin lek shege hima oblai hashwa ye pi
kebemut kinuti katkot kepala par kong namar uyonis wan banilap sepang gahok wan daga lenti gahok repim syam nutre banget ye jing kaju kadba ki nong lum khajna bat ki nuti pat ki yosngo ki kongu ye jing lap jong uyonis no baptis nagata gadao ki nong lum khajna bat ki nuti kin le shege hima oblei hashwa pi so sagwe pat galenti balik sebeneng ban kongo ye jing lap jong yonis no baptis ban kongo ye jing lap ban nget ye jing lap jong yonis no pembaptis ngin pol nong ba arpo ar kono arpo ar ngin kenti haga dekot ke ba tongin pulis wangan pendep shwa ye genega kalau nong belaku ke arpo we ke bo jisu ong dekot besar-besar namar getang ong api ye hima jo blai on kne ekanapi on shim ekanapi on ayaka haka wepat ka jaj ban riu ka ba la ban sei so komod jisu kren shegi jiu ong on shim ye hima ki beneng napi ki jiu on ayaka shegi wepat ka jaj ban riu ka ba ki gentle na ba ki sengap maki on shim ekanapi ki bri ki bala ban pendep ban le hukum ki jiu on ayaka shegi bri ki bomla ban le namar pi ong pim don kam yanga pi ong pi don kam ye tu lenti degel tu lenti jong pi te namar kata on kne ye hima ki beneng napi on ayaka shegi gentle so ngyo i ki gentle ki le shegi hima oblei ki bom ki bri ki bom la ban le so gini gede gi katu gani ngan pen ipi na gospel jong Matthews kilenti bandrung sha kahima ki beneng ha gospel jong Matthews kire gini lada pi ong gamon jong blai lada pi ong tang boleh gamon jong blai uban yo rung she hima ki beneng phide ban long kumne namar ban rung she hima ki beneng don kam ban long kumne kumbangala pani ipi na Bible ki ba du ka kamansem ki ba khoi ga donot ki ba tam ga hok jong Pharisee ki ba sha la ben ta ga hok kine ki dei ki ba don ye ki jinglong jong ki khunlung ki khanna ki ba de ki ba ai spa shegi wei pat but ki ba long kum kanuti kum ki nong lum khajina ki ba pop namar ki le shegi hima oblei hashwa bani ki bri ko bala ban le hukum but pidon kam ban long kum ki gentle ki bom don ki bom le namar ye hima oblei la kne e kan ki tu bala ban le on ai ka shikwe pat ka jai bri ko bom la ban le tang ba kan se so maka khambon so ga mon oblei kene ga de we ne git khot ki ba pan klomar ki bri don ki bri ki ba ong ba mon jom blei ga de ka hukum kan thup de ya ga singi sabaton te ki klet lut ya baro gitu ki ba ngala pan i ki kin mau tang ye ga ne ga we git khot par pho ki mod ba ga ta mon blei ga de ka singi sabaton so ngi de ban chong singi khnam compare kan no phile kan no phi bha kan no phile jing seng compare la pilong kumno pilong Kristan la kan no snem la da phim chong singi sabaton phim yo le rong shege hima ki beneng ngala pan ipi ne gospel jo Matthews kam don ka weru gad khot ka boong lam da pishong singi sabaton phim yo le rong shege hima ki beneng kam don gad khot ka boong phide ban chong singi phide ban sumar ye hukum ban le rung shegi hima ki beneng ha gospel jo Matthews ban le rung shegi hima ki beneng don bon teli grukom ngala pan ipi kini grukom baro ki yai la yo jisu ngano biang kini grukom baro ki yai la yo jisu gad kam don ga kerteng jisu ha gane gi jingelap kam don ga kerteng jisu ha gane gi lenti le beneng rele de pipule ya gospel jo yones no bakhat saut khot ban riu ko ong om don bo wan okpa lai tang danga ngalong manga ka lenti ka jing shisha bat ka jing imde mdon bala ban poi shukpa lamda ki wan nanga hare da phi pule pat yo Matthews uklem ong
kumta ushong longkum khena pila rung shabeneng samai bisa jo pishi ke beduk pirung shabeneng longkum ginuti pirung shabeneng ya koi ga donot pirung shabeneng duk ha kamasim pirung shabeneng sha lai beng namata ga hok rung shabeneng tam ai ba ga hok japi kan tam me ga jongi parisi pin le rung shabeneng so don ki beri ba perkat ba gane ga kamon blai tharai kadai ga hukum wala da kadai makna ga hukum la da pi ong ba ga mon blai kadai ga hukum kan mau pi yai lai biang yo jisu ada ga bible bro ko general na jo genesis do chi pen pau kamon blai ka long u chris shaga perthai u chris shangi kamon blai ka long u khon jo u aga stis nong hebron no bespot khot basan gong gumne ya ga jingknya bat ka jing ai ngo thang daga snam jo kimrat bem sham lemon han rei me la khre rei ka met me la khre yanga hakmi ngalawan ha ga jing klep ka kitab la tho chapang janga banle ye ka mon jame ablai ngawan banle ye ka mon jame ablai so jisu wan bale ayu banle ye ka mon jo blai so ga mon blai ka mon jo blai ka long jisu that's it so banget ho jisu ule ye ka mon blai ban batai da kumoi pat ye kene ga Matthews nyawar huai ban ong baga ka mon blai ka dei ka hukum ka dei tik kumba ong shulong gum khina perung shabeneng samek bisa shagi baduk perung shabeneng longgu munuti perung shabeneng longki gentle ki bom sumar hukum perung shabeneng shu jemnot perung shabeneng shu khoi ga donot perung shabeneng pimdan kamu jisu lada pi bataya ga bible ye gani khot kal no ban yo khot bar phuai ban ong ga ka monu blai ga dei ka jing pandep hukum pi batai bakla ye khtin jong jisu bat pi batai bom hok bom dei ye khtin jong jisu u jisu khlamut shikin tin ro u khlamut chapang ko hukum u khlamut chapang ga sabaton kam don jire gani khot bar phuai bat ga sabaton ka mon job le ji shala da pi pulin do kane ga long ban nyo ko khot bar phuai ka de ga ji ka jong jisu ka jing seng jong u haloru lom ka jing seng jong jisu ka don do long basan ko long ban ril long ban nyo kini lightly gospel jo Matthews ka de ga ji ka jong jisu haloru lom bar ga ji ka jong lor lom teng ter na do basan people suk ki ba sngoret suk ki ba khoi ga don suk ki ba hok suk ki ba sliang ga hok suk ki ba than suk ki ba kumda ter bar jisu ong ba pidwai khang ye ga jing khang what it hope brio haba bisa jing it nai le terjut majut haba bisa jing it nai pen i jiwe kumba bisa jing it jisu on to the shame to the sle to the sum to the side to the sle to the le what pen pau jigi brio bisa jing it kata de mon blai la don da tha phin gane pen sha sagane gwe kata de mon jong blai ya kata de jing ka jisu to rung lamba ga khrdop ga bakhem kata de mon jong jisu hallelujah but ujizong pi sngone ember on namen bari khmat ka benet namar ka benet hare ngapat ngopi nale umta haga hukum jo Moses ka khmat ka benet gumne la pito mesti jenga nganto mesti jepi la pito ga jan jenga nganto ga jan jepi la pi penyap yeno na ga ying jenga ngan penyap yeno na ga ying jong pi ka khmat ka benet namar ka benet tare jumut hare jisu ong wat namle umta hare ngapat ngong pi wat siu keliang daga besniu to le bha ye gita ke bale sniu pi to i gita bashon pi to kerkhuita ke batti mi pi to duai nam ta ta bale be ni pi to long pi ke ba janai ku mukhpa je pi u ba bneng kine ke ke baro kilong ka mon jong ble that's it ka mon jong ble ka bo matia song kadai ke jingi kai yong jisu na do khot no basan ter pin pule balada pi ong pi dei ban pendep igita ban yo lej beneng lok be pi bakala la pi ong haban pendep ye gita namar gita de mon jo blai kita de haga khot ka bar busau uong uno no yo sngi ni khtin jinga ba bale ki ngan tharai u ku bri basta so bo yo sngi ni khtin jinga kino gi khtin gi bo kren do nong basan kal nong mon reu pat nong mon yo kito gi bangladep ong pi mentan
kibo ong tolong pi kiba janai ko mo khpa jong pi ubah bneng ulong ubah janai so don em bala banlong ubah janai dage jingle em don ubri bala banlong janai dage jingle so lada pi ong mon jong blai kalong ban pendep yu hukum log bi lada pi ong ban pendep yu hukum ban yo rung shebneng balepat ki Parisi ki mi orung shebneng amin shege hima ki beneng hagno bar pulai jong ke kitab jong ke gospel jo Matius ujisu ong pi ki Parisi pi khang yege hima ki beneng thor khalai korri di pi ki Parisi arsap napa pi khang yege hima ki beneng nagbanta ki bri bakin rung piro pimsham rung ilede yeki wero pi khang ki Parisi lagi bri bale yego hukum baral nong besan khot arpo ko ong lada hojo pi kam tami Parisi pim yo rung shbeneng lada pi ong mon jo bale ko long ban sumar yego hukum pa pila batai bomdei yege jingikai jong Jisu so kaya ke monu blay ka long ban ngej hau khon jong blay dei tangum ta phela pan pojo khpa ban batai do kumwai pat kade ke jing kai bakla ye khtin jong Jisu piti balai ki bru ki kwa kini ki bru ki kwa ban yo jingsan do hukum ki so tenat ye ne khot omboro ki bong atra ki bon yo episode shigi ma ki beneng hari tang balai ke mon khpa ki so tenat ye ne ki klet ye to baro pin ngau red o pin khoi ga do onot pidok ga man sem ko hok jong pi ga de ban tam ki Parisi pide bon longu mi khina pide ban sami pisajo pi shigi bedok ki klet ye ne ki eke ki ken ma utai ne ge pite balai namar gi to baro ki bru gi la masu to hare kene ga monu blai ga de ge be masu to kim tip ke ta ga monu blai na ta daw ki suk kini ki bru ki ba ko ban yo jing san hukum gi suk ba ban shimi ne khot namar ka re namar ki bru kim tip kaya kita hukum kim tip kaya kita monu blay so gini ki beri bakwa ban yo jingsan ng hukum ki ong magane ga de hukum ka theu hukum lobbe you no bakren ubo ong baga monu blay ga de ka theu ye hukum kan thup de sin sabaton u haban a jing khai khamaru Jisu namaru Jisu ukhlem mot ya ka sabaton ukhlem mot ye hukum piyo ide ki khmat jong pi ngarang pule mentan ban yo rung shegi hima ki beneng pidon kam ban khoi ga donot pidon kamban duk ke mensim pidon kamban syak sitom namata ga hok pilarung sebeneng pidon kam yo Jisu pidon kamban longkum khona pidon kamban sami bisa pilarung sebeneng sege hima gi beneng pidon kam yo Jisu kalong sya kum ta bangim don kam yo Jisu ban rung hima beneng no ngitip naga Bible general Genesis do je pau don kam yo Jisu ban rung sya hima gi beneng tege epat kene bale ba pi ong ka bagade ka kade hukum kade ke jing mat la mat pe ke jing bom sngoto ye khtin jong Jisu kade ke jing batai ke ba mi naga idea jong pi namar ka ba pidon la ke jong ke doctrine na la ke jong ke balang so nganong bi pi lok be husiar ban hikai ban mut ba kane kade ke hukum ka monu blai kam de ka kham thau ke hukum ani la de pi ong de ke hukum kan thup de ke sabaton phya ban a jing khai khama do blai ha khama do Jisu namaru Jisu khlemut ba kade ke sabaton. That's it.